Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bam da kasmi. Da ga ba pensyong nong rem halor ga subject bala ka daw haneng da ka ba buram ban pen pau bana ka Facebook account profile ka kerteng sal gro salaram kila berngem yang abar ki ba hayeng hasem jonga da ki jingma ki ba shir khaine berngem ban mat ya ka jing penchitam ban yam ka daw jong ga jing berngem bat ki ba hayeng jonga ban ya kendo ya ki jingma ki ba shir khai kalong bangla penmi ya ka jingtho ha ka highland pose halor ka bayade ba ka jingsha akem jong ki arngut ki rushimen ki bere ki nong krishan bat ki ba krishan ya ka Pakistan ha ga jingtho jong ka kot khobor ka pau kala ka shim kaliang hangni lakem ye ubriu ubana highland pose garona ka benda ka jingtho pro Pakistan ka jingja ka khat new trik unai tung arhajar arsan ha ka por bangala upload ya ka profile jonga kalong ka basngot nat bakat kum ka kai phot jong ka highland post ha ka khat nyotrik unai tung 8,000 arpsan ki jingtho akila pen pau ba arngut ki briu ki blak ro kum ki garu kila sha kem namar ka jingtho ha ka Facebook pro Pakistan la yo kem hangnu re hangnu haub nai me shwa ka khat nyotrik unai tung 8,000 arpsan bat kat kum kata ka highland post kala pen pau ka ju na ka ba pen mi ha ki kot khubor badan buram jongki kumta ha ka bayade ba kini haneng kerpat ek office badan buram jongphi banwa ye kane ka kam shaki officer la nigitnat jongphi bar ki nongtrai SP ki bayade ba ki kam to kit ye kane ka kam bat kila ban shimkya da ka bating e prasha ya ki briu shimet ne yu try jong ka salgro salaram Facebook holder da ka bakem ye ki ju kum kini ki briu ki bala le ki kam runal ne ki nong le kam sniu jong ka Pakistan bat ka bakhlem buram bat penja buram ya ka kerteng ber ka nam jo ka jat benriu sarong jong